Nakaliang jong ako museum jong ka KHDC. Kumbala ibor mene haka meeting jong baro ki CM jong kathan syate lamingi Port North East kabala long mene Port Nong Ba Delhi. Lashim ya kawai karai ban authorize hanga ban ai kani ka khubor shipi baro. Te ningkong hakabai dei ba kani ka meeting la convene ya kani ka meeting da u CM jongka Bodoland Territorial Council BTC promote but chairman jongka Triprasa Pradut Deb Burman la convene but ya kan ka meeting jong baru ki ADC jongka Thai North East la long nadu mensi sajan ke Beningkong but mene kadika meeting ke Baar but haka bede ka meeting ke balalong mene kasngi Lashim yakarai yakaba ngin hap ban yakendu yau Union Home Minister Amit Shah hakabai but kanika jingakran ke jongi hakani meeting kamtam ke bangyakran ka phang galong hakabai but ka 125th constitutional amendment hakaba ka 6th schedule amendment ru kan don lang te hakabai ba kani ngi lashim ya karai baningkong ba hab banyakendu yau Union Home Minister te kabasutunat kalong ba lashai kasngi Union Home Minister Amit Shah ulakhot ya kani ka kanhon ka jungi kabaar pan la shimru ya karai mene but daga jing ya menjur lang lajit yanga UCM jong KHDC kum convener batmai jong kanika kenhun jong KADC jong kispautuli KADC but ka meeting nang ni syakmat kamut banakal yang gajong akum CM KHDC ngan habban khot ya kini ki meeting ki babun ki berangsa nang ni syakmat tat ondala penbait lani rai dakumwe te kabalai pan ni laikren ba da kumno ru hakabai dei ba kani ka 6th schedule amendment la dei ban table la ne wan ra no ya kani ka bill hakani ka samai session ka bamenta ka dorbar ka bamenta hapo parliament te kani dika jing yakren ka jongi but hakani ka jing yakren ru ngilayo banya theory atai ya shibun hakimat kiba kum ki ADC ngia kendo halala ki jongki jakal ni ki jella ke jungi nama kum balong menta ngi don lai tli ki ADC ha Meghalaya lai tli ha Mizoram lai tli ha Assam bat kawai ha Tripura kini ki shpo tli ki ADC hadin mengiyo banya shong ya mirjimut ngi smuthu ba ki don lala ka jongka ka jing ka jongki kamtam hakabi dei bat ka jing thmu lane ka jing donkam banwanra yaka yaki an ki provision kiba khambyang namta banyada yi pait rulum Port North East but meneru kajingkran ka bakhadu ngi shim yakarai ba ngin penlong kajingilang hasilong how new benai August banwan tekini diki ki bang yakran but la shairu on submit yaka memorandum nakaliang jong kani ka kenhun jong shpo EDC nakaliang jong ka KGC kumanshu pentip EP kanong rim hi kabagi yang halor kani ka 6th schedule amendment kalong kawai bangi kwa ban ka government of India kan wanra no ya kani ka bill parliament kadaw kalong bangi kwa ban nang penkran shu ya ka bor ka ikhtiar lani kita ki constitutional provision kabladon haka constitution namta ka 6th schedule banang kampen klan shushu te kabaar ru bangi kwa ba ka government of India kan wanra no ekadika bill namar ba ngi ba hakini kinyo photuli kisnam kampat don amendment hakabedi 6th schedule te kindon be katu kat ni ki jing don kam na seban pendap hanu jaka baduna bat ban kam nang pen klan shushu ya kataka bor jong ka 6th schedule kenang bangin la banyada dalade kumman shu anuksa habangi pai kani jingja kabalaja hapo
Bangladesh ke jing ki babon ki paiba kabla penlong ya kari Bangladesh baro bandan ha jing ya umsnam hakini kindiat singi beladap bar kani ngi I kum ka district council kadika we kadak kashin ka bangi hab ban shimkia namar baladakan don kum kani ka jingja banang beteng ngim ban se ban hab ban khlani ke bor jing da ka jungi nama ki briu ki ba nang thi ki la banwan kiu shini sipo ulum mekhlian ne ulum rikhasi jungi te kani ru dikawei bat ka bakhadu ngi yang halor kan nongrim kum ke HDC habe di amendment kalong ba haka bai dei bat kani ka seat on ngila pan dan ngila submit proposal ya ka ban ai la shai ka hakani ka meeting ba Amit Shah da ka memorandum banna ka khundai seat in tenkio syakan real seat elected but our seat kan nominated kan long baro kan long live who sun but r kan long live who new seat total jongka ke HDC nangta kini ki unrepresented tribe ru ngila bu banam dan kam ya kita ke unrepresented tribe but hakat bedi ni nominated MDC ru arngut iwe inde kentai reservation namta woman when they shinrang te but kumju ru habedi ka village council nakaliang kajungi ngi la bo ka proposal banam dan kam ban ibor yakini ki village council haki haka jingprekam jongka ke HDC lane ka JHDC henry on itu obai ya ka bor ke ikhtiar kum ba un membarim labo lingba kini ki CM lane ki raj barki darbar shnong te nangta ki danru saka ka habede bakanika habede bakanika election ru jongki EDC ngikwa ba namdei ban peniyat daka Election Commission of India henry kan hap be hapoka election rules jongka 6 schedule but ban pe lingbaka DCA hakabede baka KS jongka jongi kum ke HDC